Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli de iba da hon ramde. Kimat bokong sanjang ka khubor menta ka stem. Larakhe ka sngi constitution de ha Meghalaya da ka jing puli ka preamble jong ka sriti sinshar ka ri. La penlong ye ka jing rakhe ka sngi national milk de ha kaleng ka jala Meghalaya. But la pelat ka tanat ka kot ka khya ya ka drone ra dawai ha West Khasi Hills district. Shaban paish ki khubor kani ka long jing pen bana badan kam. Katba ka India kalala bantau history da ka jing kenjo ban pendep ban ai palat shispa klur teli ki injection COVID-19 hakari ka All India Radio ka ai kuble ya baro ki doctor ki nurse bat ki nong tre ba khamat e bat ya baro ki bala pendep ya ka jing ai inject. Watla kala poi ha uni umau mer Henry ka jing kun persha ka jing pang COVID-19 kampat kun. Ngi kentui ki nong ngap jongi ban ai inject pura bat kentu langi ki weiru ban le kumju. Bat hakini ki ayom le kemen ngi kentu ya baro ban bot tikinai kini kilai teli ki jingeda dengya ka jingda khmut bat shintur penya jingai iwei na iwei bat le kho yaki kiti bat ya kadur khaman nakabenta ki jingte bayade bat ko COVID-19 phone au national helpline number not iwei ar like nda nyo pra not sound reo bat iwei not nyo san bat au helpline ka jala Meghalaya kata hau number iwei not pra bat iwei not nyo not bat mentang ni phash ki khubor bapnia President kari Ramnath Kovind hinin kesingi ulayalam ya kari ya kajing puli ya ka preamble jong kariti sensyar kari. Haba ajing kren ha kajing rakhi kesingi constitution de Kovind ula ong ba kariti sensyar kari ka penyaso ya baro kinong jong shnong kari India. Ula ong ba kajing ke ha kajing ya linti jong karoi ka par kari kalong halor jong kajing klan jong kariti sensyar kari. Ula ong ro ba amtang ba kikenthei kilayo ikahok ban thep vote na du basdang Henry bo na kikenthei kilalong ro kikhot jong constituent assembly. Hakani ka jing rakhe umantri rang ba do kari Narendra Modi ula ong ba kum kinong shong shnong ngide ben pen ne bat yada kinong rem bas khem jong kari ti sensyar kari kabalapen ku bor hangi bat ben teri kamro eka ka jing em ba man la kasngi. Ha Meghalaya ka chief secretary ka jalla ka kong RV Suchiang kalayalam ha Jingyalang ban puli ka preamble jong kariti sensyar kari India haka jing rakhe ka constitution di ne kabala tip rukum ka sam divan divas kabalapan long hayojana bhavan Shillong ki he sarkar ki officer bat kinong train kitnat baper ki layadon lang haka te ka jingyalang hakani ka jing rakhe ka constitution di ka Meghalaya State Judicial Academy kalapan long ro ikarensan ya tai halor ka article khatsaw jong kariti sensyar kari ka baong equality before the law and equal protection of the law ha Aurobindo Hall Vice Chancellor ka School ba North Eastern Hill University Professor Prabha Shankar Shukla ulayas nok tilang bat President kari ha ka jing puli live ya ka preamble jong kariti sensyar kari ya kani ka sngi la rakheru ha North Eastern Council Secretariat Shillong dakin officer bat kinong trei jongka da ka jing puli ka preamble balaya lam da udkhot ka NEC Air Marshal bala shongthan u Anjan Kumar Gogoi Kari India barok kawe haka arpan real tarik unai wing kala rakhe ka sngi National Milk Day ban kan mau buram ya kalingko sngi ka shis pasnem jong u Dr. Verghese Kurian ubalong ukpa jong ka White Revolution India bat ubalatib rukum u Milkman of India. Ha Meghalaya ka office jong u Senior Dairy Officer West Giant Hills kala rakhe ka National Milk Day hamura long. U MLA ka than u ba wailat Miki Shilla ulalong u kongsan ha ka te ka jing yalang bat ha ka jing ai jing kren jong u ulakren halor ka jing kongsan bat jing mentoy jong ka jing pandan kamya ka dun ula a jing ero ikinong rep ki bala 3 minute ha ka kampen mi dot bat ula khotro eki bakin yaine ha ka ni ka kam ula pentip ro ba ka sarkar kalas dang ro ya ka milk mission bat ling ba ka ni ka mission la ai ro iki jing rap pisa shikinong rem bat ula kentu ikinong rep bakin shim ya ka ni ka kabu ban ajing mentoy ki la rakhero ka National Milk Day da ka dairy officer chilling center West Khasi Hills nong ston ha pending re haba ajing kren ha ka ni ka jingyalang u deputy commissioner PD sangma u pensionary ki nong rep bakin treshitom bat chim ya baro kilat ki kabu ba ka sarkar ka ailing ba ka project kerpang ka bayarap ikinong rep ban ken tiyo ka jing pen mi ya ka dot ya ka balatip kum ka Meghalaya Milk Mission arajar khat pra hadu arajar arbo ar Ula pensilor ro ban seng khambon shu ki cooperative society khnang bakinong rep kin la ban pen mi khambon ka don ban pen biang ka jing don kam ban plilat ya ka jing ai kam ai jam bat kumjo ro ban pen toy na ka jing don jong ka te ka mission
Palat shispa arpoklur arpunyulang ngut ki baladep ban ay ka injection COVID hakari hado minta hapo jang ka nationwide vaccination drive. Katnat ka kot ka kya kari kala pentip bakidon palat prapulay lak prahajar ngut ki bala pendep ban ay ka injection haki apsaw kanta baladep. Kajingdan ki bre ki bala kot na ko COVID-19 hakari minta ka long kandai pupra point lai na ka shispa. Hamighalaya ka jingdan ki bayo pang thimai ka COVID-19 hanin kasngi ki long khan ringon but arpo ngot ki balakot no. Ka jingdan ki bre ki barang shitom na ka COVID-19 ha ka jala menta ki long lai spa lai pusan ngon but ka jingdan ki baklat no na ka daw ka ni ka jingpang ha ka jala baro ki long shejar south spa andre puprangun. Lapenlong ya ka passing out parade jongki fourth basic course ki guardsmen hanin kasngi ka Institute of Civil Defence and Home Guards parade ground hamau diang Shillong. Uba AR Mautho ubalong Commandant General ka Home Guards and Director ka Civil Defence Meghalaya haba ajingkran hakani ka passing out parade ulaong baka jinglong bet bat renti bat jingburom ya ka kam kadai ka benta jongki nong tray ki badan ha ka uniform. Uba Mautho ula ajingbut ro iki guardsmen bathamai baka jingwat jingtip kadai ka lenti ka bayay piteng linter bat kumta ki deban long ki bayay wat jingtip bat wat jingmun na ki bahalor jongki. Baro ki bala pendap ya ka passing out parade ki long prapuprangot ki guardsmen bakentum ya ki nyopusan ngot ki shinrang bat khatlai ngot ki kentei ki bala shim smairu akmat ka riti senchar jongkari India. La airu ya ka nam all round best recruit guardsmen ya uba shimlat kharbani ka bay ka nam best recruit guardsmen in civil defense layo da ka Herolin Kharmandai. Kani ka kubor ka wanchpi na ka All India Radio Shillong. Katnat ka kot ka kya ka jala nin kasngi kala pelat ya ka project jingpen sedang trikam ya ka rukom penpoi ki dawai dashin baningkong India lingba ka hybrid EVTOL drone na nongsten chamau at PHC West Khasi Hills tang hapo 8% minute aka jingjangai ka balong 8% kilometer. Haka jingpelat ya ka ni ka drone project layadon lang da EDM and HO ka West Khasi Hills i Dr. S.A. Lingdo Medical Superintendent ka Nongstoin Civil Hospital Dr. Z. Marang bat ladon pentaru lingba ka online da Menteri rang ba ka Jalao Conrad ki Sangma Principal Secretary ka tanat ka kwat ka kya Mission Director ka National Health Mission bat kiway. Dr. Z. Marang ula ong ba ka jingpen trikam ya ka ni ka project ka niyarapan pinstet ya ka jingpen poi ki dawai siya ki PHC ki bambyang baha ki surok kum siya mauen ramrai aradongga bat kiway ki jaka. Menteri rang ba ka jala ka jingto jong uleng ba ka Twitter ula ong ba ka jingpen dan kam ya ka technology leng ba ka drone kala ban pen kelado re kilad ajing sumar ki por ki bansawan. Ula ong ro ba ka ni ka de ka project ka ba compare bat kerpang ka ban pen kelai ki rukom pen poi ya ki jing sumar siya ki jaka ki ba jenjar ban len. Ulampang ka yingdor bar thawan ka jalaw ba met ba lingdo ulaong bakara jong ki khat arngot ki MLA ka Congress ban peniso bat ka AITMC ka de ka bahaban bishari ki kendon an. Habay kren bat kilat patay kubor hadin ka jing kendo bat ki khat arngot ki MLA uba met ba lingdo ulaya thu ba kiladep ban IT ka shiti sha uha ka sngi balang halor ka jing pentip jong ki ya ka jing peniso sha ka Trinamool Congress TMC. Lapenlong ya ka disability assessment camp ha mauthaw pada PHC ha Southwest Khasi Hills District men ha kasingi palay kabalapan ya da ka office jong ka District Social Welfare Officer DSWO Maukarwan ringkat ka jinitri lang bat ka District Resource Center on Disability Affairs West Khasi Hills District Nongstoin. Haba ajingkran ha katiga jingilang Additional Deputy Commissioner ka District uba SC Lalu ulapin pa ka jing dokumen baleng ba ka jing penlong ya kumkani ka program ha kitan nong kendong kan yarap shisha ikipat ba. Uba lalu ula kenturo ikibreo ki badan jingduna haki dukhat met bakin shim kabu ya ki skim bat ki jingerap bala ay da ka sorkar. Hadin buon snem jong ka jingdan jong ka hakalyang sinsyar na ka jingdan jong ka hakalyang persya ka baklan ka sing Kongres kalado no ikikhat arngot ki MLA jong ka bakentup ya Menteri rang ba barim u Dr. Mukul Sangma pat u Speaker barim uba Charles Pengrup ki balalet no Penyeswap mentabat ke sengsan pertai All India Trinamool Congress kebalayalam da kamamata Banerjee. Dr. Mukul Sangma ubalayalam hakani ka jingmi na kaseng Congress ula ong baka jingmi jongki na kaseng kalong namar ka jingplat hakarukam penyat hapo kaseng pat hadin ka jingbi syar penyat ru ka jinglong jingman kasensyar khadar hapo ka jilla menta. Hakaway pat kalyang kaseng Congress wat hadin ka jingmi no jong kini ki khat arngut kala ong ba kaseng kanom kensting Henry kanyeng scam bat per siya prang po ka jingyalam jong unong yalam batama jong ka uba Vincent H. Pala.
Bada shobin penkut ya kubor sa sisien kimat bakongsan. La rakhe kasngi Constitution Day ham Meghalaya da kajing pule ka preamble jong ka riti sensyar kari. La penlong ka jing rakhe kasngi National Milk Day hakaleng ka jala Meghalaya, but pelat ka tanat ka kot ka kya ya ka drone ra dawai ha West Khasi Hills District. But mentang ila poish ka bukut jong ka kubor ka bawan shapi na ka All India Radio Shillong.